khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalam ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council bad uwei pat u runar uba la shah thwet jur halor ka jingdon kti ha ka kam leh bijot khynnah. Halor ka jingdon kti ha ka kam leh bijot khynnah, ki dei kiba la ithuh kum ki nongsylla halor ka jingpynbthei bom IED ha ka jaka treikam jong ka Dhar Company kaba don ha ka shnong Shymplong, East Jaintia Hills. Katei ka jingpynbthei bom ka la jia ha ka miet jong ka 15 tarik u Nohprah, ka la pynjulor ïa kawei ka trok kit um. Hynrei kam don kano kano ka jingmynsaw ne ka jingïap briew kumba la kam da ka HNLC. Hadien katei ka jingjia ki pulit ki la ïoh ban kem noh ïa u Richard Suchen, 31 snem ka rta, bad u Pynshatbor Syih, 45 snem ka rta, baroh arngut ki dei na ka shnong Shymplong, East Jaintia Hills. Ka jingtohkit kaba dang ïaid shakhmat ka la shem ba uwei u briew la tip kyrteng kum u Smiki Tongper na ka shnong Shymplong bad uwei pat u dkhot ka HNLC, u Issei Sungoh na Khliehriat, ki dei kiba ïasylla ban pynbthei ïa u bom ha ryngkat ki arngut kiba la shah kem, la ong u Superintendent of Police ka East Jaintia Hills, u Vikash Kumar, ha ka 21 tarik u Nohprah. Katba u Smiki Tongper u dei ruh uba la shah thwet halor kawei pat ka case leh bijot khynnah bad la register hapoh ka POCSO Act. U Issei Sungoh u dei uba la shah thwet halor ka jingpynbthei bom IED kaba la jia ha ka Police Reserve ha Khliehriat lem bad kiwei pat ki kam bymman, la ong u heh pulit. Ha kane ka jingkhynra hapoh ka ïing sah jong u Tongper, ki pulit ki la ïoh ban kurup shibun bah ki tiar shna bom bad kiwei pat ki tiar kiba kynthup ïa ki lai roll ki safety fuse bad artylli ki safety fuse barit, lai tylli ki detonator kiba khor, 82 tylli ki splinter, kawei ka suloi shna hi, 82 tylli ki splinter barit, artylli ki handset bad san tylli ki fuse. Na ka liang u SP u la kyrpad ïa ka jingïarap lem jong ki riew paidbah lada ki don jingtip ha kaba ïadei bad kiwei pat ki runar kiba don kti ha katei ka kam pyntriem bad kin pyntip mardor noh sha ki pulit da kaba pynthikna ban buhrieh ïa ki kyrteng jong ki bad ban ai khusnam ïa ki. Ïa kane ka case la register hapoh thanat Lumshnong. Ka HNLC ka la shim ïa ka jingkitkhlieh halor katei ka jingpynbthei bom IED da kaba kam ba ka thmu pyrshah ïa ka jingdon jingem jong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar namar ka jingkyntait ban siew ïa ka pisa kaba la dawa da ka seng.